perlu saya simpan pet mentah ngidan hang ni hapok senong darang hajan kani ka senong pedeng pet kani ka jaka pet piwan kitan ke kila biang lon ka jaka ka biang ka jaka syat ke pet kani ka jaka syat kitiar kila biang lon tenalor kata ka plus point ke kani ka jike ka mi thamai ti kani jike ka mi thamai pet kani de ka jike ka mi thamai ngan kia ngan pani pi khnang ba phisia ro ki prolop ba one next time nong phin I thu phin yo I te bai kani ka de badang shan kani jike kisna bai kat no ka ji tan kat no ka jing jarang bai li bai kani ka de ka taka wa ngot ba kyong kani de ka wa ngot bai kani hi bai kitan hang ni bobon bai sau dong phim kuslai phim dan kam man kuslai te lada phi kwa banya wan kai shane phi kwa phi kuslai ka jakasa jakadam phila man kontak nga phila message nga haki comments dengan ajing mut ya phi ka jaka ka de bitanat taba mentalong bakal arit ko dan slap dan issue kitan sudah baik, kitan sudah baik. Jika sa bebiang tiar gitar pidak kuat ru biang dan kamera ra, mungkin arrange ni. Baik. Baik kalau aku baik tenat bah jaka. Baik ni jikik se, kebecarong. Baik. Te kublai sibun perlong ya kajing support kajong pi te pilem ta da de bu pi dan kam pi kwa ban wan sa shane pi kwa ban wan kai shane pila ban comments nga comments ngan reply bai kat bangala ngan reply bai wat kuslai bai ka toilet ka biang ka jakasa ka biang ka shed ka biang ka jaka songkai pengat pila ban wan family pila ban wan sidus pila ban wan kumta kan kat ba pikwa baik itanat bah ka jaka kublai sibun perok kublai sibun ka jing support jong pi kublai sibun